Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin baka jingya keren bantau daka sorkar ka bamdon NPP lani BJP kala syukut no hala air ka UDP ka badan khat wengut ki MLA bat ka PDF ka badan arngut ki MLA kilalet man ay ya ki shithi jingker shan so unong Ïalam ki MLA ka NPP u Konrad Kongkel Sangma hagasngi u blay u presiden ka UDP u ba medba lingdo ula phara ha ki MLA bat ki nong Ïalam ka seng ya ka shithi ay jingker shan ka benta u Konrad kat ba ki MLA ka PDF u ba bante dor lingdo bat u ba Gavin Millim kilalet ay ka shithi ho Konrad ban penpau bakin donlang ha ka sorkar batmai dagani ka jinglet jong ka UDP bat ka PDF ka Kynhun ban Ïalam thau sorkar kan don saupu sangut ki MLA bakin thop ya ka NPP ka badan arpo hun reungut ka UDP ka badan khat wengut bat ka BJP PDF HSPDP bat independent ki badan mar arngut ki MLA ki seng ki bempat don sekaliang bantau sorkar kilong ke Kongres ka badan sangut ki MLA ke TMC ka badan sangut ki MLA bat ke VPP ka badan saungut ki MLA u Konrad unsa bam smai kumu menteri rangba ha ka sen ka baar ha ka nyotrik uleber arajar arpulai haraj bhavan Naka jingkeo sya ka saupu sangut ki MLA ha ka Kynhun sensar u Konrad unam donjing ha ka jingetun jo bor hapo ka yeng dor bar thau an bat ka Kynhun jong u kan yora sukru ya ki election ban jet yu lampang batmai ka yeng dor bar thau an la ban kdo ba ka jingbam smai ki MLA batmai kan long lasai ka sngi kata ka henreu tarik ulber arajar arpulai kat baka jingjet yo lampang ka yeng dor bar thau an kan long ha ka khandai tarik unai leber arajar arpulai ha ka khandai tarik ulber arajar arpulai kan donru ka jingetun jo bor na kalyang u Konrad ban pen I ya ka jingdon pat ban Ïalam ya ka sorkar batmai hagini gisngi kila don ge Jingmutdur mat ki jingya kran ban thau ka sorkar ka bamdon ka NPP lani ka BJP ha ka baki wei pat ki seng lembat ki MLA klem seng kin wan lang ban thau ya ka sorkar batmai ha ka ba menteri rangba undai na rilom khasi bat jantia henry minta kita ki Jingmutdur baro kila poino syaka bakut